halor ka jingkam ka kenhun ki ngatiar channel si bakadei maka kabala let banbu yo ubam ID hak pelau yeng umane lang lingdo homesning Henry nadu ki trayeng bat kum juru ginang ilam shnang ila penpau ye jing so khya ka bajur ka badai halor ka nongrim bakate ka jaka ka dei ka jaka padpa bat jaka yo padpa ha ka ba laraja ba batheu te ubam kan long ka jing shakta ye ki nong shong shnang ha bakran chinong tho kubor uba sunshine makri kum utrayeng bat ubadei ukhon chong umane lang lingdo ulong bakum ka yeng ka sem ha ka jing shisha kam don daw ye noi noru bat ka long pan ka basngau khya ba ka jing wan bo yo te ubam ID ha ka te ka jaka padpa kan ta shisha la ja ba bathei shisha ye ki nong shong shnong ka shnong sning hi barok away ulapan pauru da ka baong bakum ka yeng ka sem kam dan jing tip satya ka e ka jing thumu ba wan bo yo te ubam ha ka te ka phalau yeng ban ka badei ka jaka padpa bat ka e ka ba khamso khya ka long na mar ka te ka jaka ka dei ka jaka ba bon bha ki nong let nong wan bat ki nong shong shnong ki badei ki para jat ben rio bat bon ru ki yeng ki sem jong ki para marjan ulo ong ru kum ka yeng ka sem kim kwa shisha bandan ka nu ke jingja ka ba sngosi ha ka ba ki kwa tangya ka shongsok ka shongsan ki padpa na mar baru asikata ki padpa nong shong shnong ka than sning ki dan hapadeng ka jing shongsok shongsan ula ben rabru bada ka ba ong banaka liang ka yeng ka sem kamla klem da ai kublei kerpang ya katanat pulit ribhoy ha ka jingelam USP pat ki officer ya ka kenhun bomb squad na shillong ko sning town dorbar bat ka dorbar shnong sning patarim badailing ba ka jing trailang lala no banlap yo te ubam ID ha ka por ka bapiang bat ru lala no pan pendu bor ne pensniu klamda ka no ka jingja ka basngosi ka badaihi lingba ka jingetrailang na boro kiliang ula benram halor ka ni ka jingja na kaliang chairman ka sning town dorbar uba rocky kala bat urang ba shnong ka shnong sning patarim uba ki wajri kila penpau ya ka jo ka jing sngo khya halor ka te ka jingwan bo bam ID ha ka te ka jaka padba bat ka jing sngo jongki kum ki nong yalam ka long ba ki sngo khya sha la raja ba bathei utei ubam kan long ka jingta ka bajur ye ki nong shong shnong hi baro ka we nakaliang jonga roki nakaliang jonga waking kasam jonga ngatrai kamdon e kumata hadu manta menne ha ki pori ba de ro ngatrai kamdon e kumata de se ka intention jungi ka ba ka kit ki buru ba le ya tu kam ka intention juki ka balong kum nor ngam tep ande nakaliang waking kasam jungi ba nakaliang jonga lani ipa ngatrai ba kam nimdon e ka ta kum kata ka baki bergi perhat ane ke bakadon personal intention kan kata kadiga kajubab bang suthur kadi kumtai namak hai kumbang sukwa bon repeat khindiat mo hapor ti por ki ba prashtang project tam ne prashtang ayo khubor nagalang jonga kumunong susnong bot utrai trying kumbang no ni er ba ni dan tam sim sus er te ni shu aingu yo try kan rat baka khamdan ka jingja kum kata kadi munikong te ka barang tu kumbang ong pika intention baka long kumbang ngir ngim tip kala bandi ka general intention personal intention ngim tip te ka bulan tu pat nga nakalian jungai ngahap ki ban pensko pika ni kapor bangi hap ai ka jingero banikong ya ki police department na ngadu ESP additional SP ini ki bomb squad tenang ta ki khamtam ka musting police station but katu kan ningot ki dan ki na po yam police station ki wan ban ya assess lang ti sngo ngu ban ni ai khuble ki ba ki la trishtom ki la response por kum churo ya ki nong yalam jong shlong na do I chairman juga musting town dorbar nang ta I ki ramba shlong ki ba don ha ki ba bangi I don ka yang tu
ngai khubli ki bat ki sang samla ki bala don bentalang le sing adon le sing a complete ban jar kertang ino hende ki ba ngam yu I ki bala don bentalang tu nomor ba kum ba piu I ha ka tu sing kam dei ka ba kam ka dei tat ka singiu ba haju por ka don ka fit hang tu hajan hi tong ka tu ka ni sispa mitar ngala long ba ka jangai sispa mitar te kira response na kalyang ka nadu ka fire service ro gila po yang tu kumba ong kyung na tingi so kumba ni pa ban ai khubli ya baro ka bang la jar ka teng ki ba kila le ki ban kam ba kila la ro ban diffuse ya tu IED bom ha ka por ka ba biang le se ting ai khubli kulung ki baro ha ba kila irap umdang ya ka ing se mujung hinde ki nok song shnong hi bro ko bai khamtam bi tu marjan marpa namar ba hang tu ka jaka ka ba ngidon kali ka almost ngala bang ka populated area ibon ki commercial shops ki don hongtu ki dukan ki boret nang ta don siki wai ki don hongtu te kala pen air bhai ye ki nok song snong kam tam ki tu ki badon marjan hongtu te kadi tang kata hi kalong jing ai khoble na kalen chunga ya baro ki tu bangala jar tang na baki la treshitom marga jing su tu jwa kim dei baki lek tang ha ka wi spot ki lek adu ar likely jaka lese ka intelligent report ka ba kumno ki batang or ngam tip and ki one check ya ki commercial shops ka badan haga ki commercial buildings na ki building ka ba kadi ka jongi but ki one check ta haden pat ki lab ka dan hang te po ka office ka badan ka tu ka ICDS te ni ai khuble ba ngai ngu yo try kan rat ba ula kui ni ula penidai ni ka jing sau ni ka jing sosi Jog boleh sibuk ni pi ki nong pathai ko bor ya ka jing wat jing tip jong pi halor te ke jing ja men haka halai tolik nagaleng jong chaman ma de pe ya ki ndre tolik snong ni pen pa ka jing sngo si ka ba khawe halor te ke jing bu bom jong briu ki bangim la bani thu haka te ke jaka abang ju khot ke jaka jong ba ne lang ndok tingi pen pau bale pen pau jong so si ka long ba la da ba ja bau te bom thei ke ka banja ya ka jat ban ri khasi jongi ham tam nei pom sing jongi namar ba ham sing jongi ke dei ka ta snong ka bangi penyaj ba kino ki try dukan ke dei ban long ki khasi dei ban long khar te den ba ka daw ba ha ka chong sing jongi plun bra ka we ki malik bat ki try dukan barabar pi tip ba ki dei ki malik ki dei ban long ki khasi jat ban ri jongi bat ki nong try ngi bu nong try gila ban bu i gut khar te den mata ka daw ba ka te ke jingbu bom ha ka te ke sngi ni pen pau jung si ka daw ko long bala daw up thei kamut ke jingja sko si la ne da don ke jing ya brio atu ka sngi kamut ning kong ning sha hi de jat ban ri ka si jungi banja ka te ke jingja ba sko si te den mata ka daw na ka leng jungi kum ki noi lam snong ma ka te ke jingja ka hap ka we ka da wa snong ka bangi khot om sing patarim ka bahap hi po ka jurisdiction jom sing dang ba te ni snowdiao bat ni ai kubleru ya ka police department ya ka ba mari tip ba don babu bom ang te jaka kilawan ban pek kila pha da ki bomba ki bom squash ban man pek ya ka tu ga jaka mat kila survey hiru te ni ai kubleru USP baltristom ba mari yo objektif ulawan ban wan hi dalade ban hajuk por ban objektif batikna te nakalang jongi ka strong sing ni klem dala jing songu se sin pat police department ya ka ba kalawan ban pelak na pring kita ki yo don ka no jing sosi te nakalang jonga ku chairman ngasu pan pau tang ita nang ba kanam jasu nang ni sikmat haka jing dei baka jing kam jongka ban bu bom hagne po jaka jongi te nakaleng jongi nyimla ban ong henre ngi chukwa ban persngo balada kan don kanok no jingja lade ke jing thei bom ke jing thei jong tei bom ke jing so singi lane ke jing ya breu ke jing sao ka dei bai haki jat kan reu khasi jongi kata ka dei ka banga kwa pni sngo cha ki sha ki pai ba barok ka breu nyo trek to nangkong ngai ku dei ya pi ki nong pathai kubor umju ro sharman jengi badan lang bat nge
te hoi sia hak tiga singi ka di ka jingja balaja hapo ka snong ka thau hapo put sam to jing pet jonga kum orang ba snong hak tiga jingja hak tiga singi te hoi kum bala ong sakmat dai sharman ngi kum ka snong ro ngi pen pau ya ka jing sosi lane ka jing snow diau ka ba lembaga tiga jing wan bu ya ubom hak tiga jaka jong iwe na kinong song singi bakal orang Asia ya kajing snow diau lane kajing red mensim nagi long panik nagi pai ba nong song tengi te kumunong elam sinong te nga penpau ya kajing snow si ba lengba ketiga jingja wan ra kajing penting pensingi pai ba nong song te kumbalong isarman te ngimtip mano bawan bu ya kata te re ngi sukarpat ya kino ki ba yu bakin snow bahaban bahkan nong jasu nang ni sekmat bapo senong katau jini mar kumbala raja kumbala ong sekmat dia kan long sisa ka jing du nong ka bakrau ka dia ki kun ki hajar ki jaj benriu kasi jungi tang itahe ni kalian